Tokapor kelabiang bangin sedang ya gini ka program jasnya bahaban penjarjar kini iwei bangin sedang gini ka program gini ka por tingi aingo yau blay ba u aingi gini ka sngi ka ba Thymmai ka jing jongi iwei bat ha gini ka por nga pediang senyau bahas gini ka program ka ba kerpang jong ka Balang Hakabangiyo ban play kani ka school building ka Thymmai. O inga pediang sumbaha ya urang ba snong secretary snong jong ka snong Malki. Ya urang ba dong ba secretary dong jong kalum Balang. Ya I nong mikmat naga school naga 7 set school. Inong mikmat naka Little Flower School, inong mikmat naka Killian School, inong mikmat naka Springfield School. Bat nga pediang senyum baharu ya ki teman besan ki rangba Balang jong ke Balang, yau headmaster jong ke neka school ki nong hikai barok jong ke school ki kena school. Bat nga pediang senyum baharu ya ki dekot jong ke komiti thau yang meni ki badon bat ngi. Nang ta yau kontraktor uba pentrei kani ke building badru ngapdiang senyum bahaya phi barok ki prabangai ki bala ban ya poi ha kani ke step ha ka ban sakhilang ya kani ke program ke bakerpang bangiyo ban play kani ke school building ke Thymmai tinga bat iwei kat ki bala ban ya don ha kani ke step nga pdiang senyum bahaya phi barok tinga ai khoblai ya phi barok ha ka kerteng try jongiu Jesus Christ bat kublai sibun ya ka por bakordor jong phi hilak pelaj ya ka por ban don lang hagane ka program ka bakarpang jong ka Balang tengin ya sedang ya ruai ka banengkong ka bala print haga tu ka kot booklet bat hadin ne jeng ruai nga kot ya ki kena school jong ka nega school Malki Presbyterian Secondary School kin seo bahaban pulih na ka Bible bat hadin kata nga kerpat ye teman besan Dr. W Dekar ban bu ha ka jeng duai tengin ya seo bahaban yang lang ye ruai ka banengkong yu play long kapuram ki kambu lale lukun du la pa ba yangi u ijem I like a jingim kakuna bansil kakerdop neng opliba kinrong kip real to your royal try snapper taba Ukraine to your royal try Piki ben real shot men to one thou Jesus o konsha ukpang ai buram ya ubula lekam pelang dasnam leila pen long jingsah Jingim haki bangen ukular ban ai nong pom uba krautam bawanda ngetskem gajing ma jing sung ho jisu on shem do your royal try snapper taba Ukraine do your royal try Piki ben real shotman to one thou Jisu o konsha ukpa ai buram ya ubula lekam pelang kikam kiba krau la le ha pertai da uru hadonon jinkmen ka yai shlaim
Hen ray gan salong jingplie la kampa lan on daya u Jisu ngin yo imar kman to ya roya utrai ngap perteiba Ukran to ya roya utrai piki ben rew shatmen Tuan dau Jisu okon sha ukpam ai buram ya ubulale kampelan. The Bible reading for today will be read from the following: Psalm 136, verse 1 to 4, Psalm 127, verse 1, Proverbs chapter 24, verse 3 and 4, Psalm 122, verse 7. Also from the following: Deuteronomy chapter 28, verse 6, Psalm chapter 33, verse 22, Romans chapter 15, verse 13, and 2 Thessalonians chapter 2, verse 16 and 17. Give thanks to the Lord, for he is good, his love endures forever. Give thanks to the God of gods, his love endures forever. Give thanks to the Lord of lords, his love endures forever. To him who alone does great wonders, his love endures forever. Unless the Lord build the house, the builders labor in vain. Unless the Lord watches over the city, the guard stands watch in vain. By wisdom a house is built, through understanding it is established, through knowledge its rooms are filled with great and beautiful treasure. May there be peace within your walls and security within your citadels. You will be blessed when you come in and blessed when you go out. May unfailing love be with us, Lord, even as we put our hope in you. May our God of hope fill you with joy and peace as you trust in him, so that you may overflow with hope by the power of the Holy Spirit. May our Lord Jesus Christ himself and our God, our Father, who loves us and by his grace gave us eternal encouragement and good hope, encourage your heart and strengthen you in every good deed and work. Tôi nên lấy lăng Jubilee hay cái jing duai. Quốc pa trong yêu ba bên anh. Meu balong try cái met bat cái mình sim cái jong. Try trong cái jingrakhe baro cái bengi don hay cái jing im hay cái sla cái bạc thầy. Namar cái jing ai cái jong me. Cái ba me la penio hangi. Lang mau khun me je me o Jesus Christ. Balawan ban yap yapli. Nakapanta ki pop ki jongi bat pan thao Thymmai cái jinglong rang cái jing im cái jongi cái met cái jinglong rang li jongi kom kita ki jing thao ki be im ki be yo cái jing shai cái gospel cái jome ai ngui me ko try bi namar ka balang ka ba mela penying hang ne ha malki mantala chispa arpo sandali ke snem bat ka ne ka school ye ka ba kila seng nado kita kipor kibarim kibaja mat kum nengi yo ikene galat ko try bi kom ga balang ga jome rangkat lem ba ga jing don jong ki nong hikai jong ga school ki khna school ki nong mi khmat ba pher na ga liang ka snong na liang ga dong na ga liang kiwei pat ki school ki ba don sau dong jong ne ka school Iing ngui me namar ma mela don rangkat lem mat ngi baro lang kumni kumbangi long ila ban wan hagane ko step ko konrat ya ka ban penon burom yeme ban pli yagane ka school building ba Thymmai jong ka Malki Presbyterian Secondary School ha ka ba kinyo ban sedang ye Jingplie ke jengki nadu kane ka station arjar ar khosau bat syakmat kumju
ko try be bat be isnei. Kuma mela kerku la ke jong ka balang. Kuma mela kerku ro e ke school la ke jing island ti ke jong ka. Ha ka ba bun ki mensim ki bokodor. Kila ito ye me u Jisu. Bat kila long ki kun ki jong blai. Kila long ki nong yo banta na ka hima ke jong me. Ki ba yo e ke jing kerku ke jong me ha ka ne ka khandeu. Oi ki ba yo ro e ke jing kerku habeneng da ke jing e me. Ai ngoi me na mar ka ne ka school ka ba me la penyo hangi nado ki spa snem ki ba menshua. Maklalong ka jingsah ya ka snong ay ka tao ka jongi. Haka ba bon ki nong puli ki khana school ki ba puli hang ne. Ki lalong ki nong elam ki nong trei haki banta ba per. Jong ka sor chalong ho me khalia jongi baro kawei. Bale si la ro bandon ki ba don shabar. Ha ka jing trei ka jing kata jong ki bale yo ya ka jing syai lang ba jong ane ka school. Duai me ko pa be ban be snai kumba mela kar khu mela la me ga ki snem ki bala lai no. Doi snai ko pa. Bagane ka ksang ti belai ka baklan bor ka jome ka bala seng ya ka ne ka school. Ka bala pinyai ya ro ya ka gine ki snem ki bala lai no. Kandang ya lam ya ka. Karena ya lam ki nong ikai ki kena school baro. Ki ba don ki ba puli ha ka ne ka school ko try. Babaro ki kena school ki ba puli ha ka ne ka school. Kinyo ay ka jing kerku ka jing nang ka jing start. Haya ki jing day bat ka secular education. Ha ka jing day ba ka ne ka jing ha ka ne ka perthai. Bat hoy ha ka joro ka por. Bagin tebe ya ka jing syai ka gospel ka jome. Ha ka do nut ka jongki. Bat ha ka jing ka career ka jongki. Bahang no bagi don. Hang no bagi tray. Kin long ki sakhi bagi nong playa ka kerteng kaba im ke jong me ko kunrat. Tuis ne bandon rekat lembat ngi hakane ka por nado bas dang bat hado ka ba kutno jong ne ka program. Tu wat no ingi retu elam ingi batu kerku ingi baro lang ko pabi. Nama ka kerteng Yesus Kristus ngi duai. Amen. Tementa ngin yo kanega presentation of gift. Tinga khot ha kanega por ya kito ke badai ban. Le kanega banta ban shim ya ke banta jongpi.
Kita ngin poi sa kawei pat ka benta ka program tingin yo ka special number nang kong na ki khna school jong ka school nang ta ban penbut na kinohikai jong ka school tinga kerpat yaki sang ban sim ya ka benta jong pi ban ai kini ki jingruai ba kerpang. Bersyang bantbe ia kasyarak pancay baki wekin I ngadon lawi pernay tbe bat yai tbe el kai be gading kalim mal etur kawei hanya kasyarak Asia kiwei ni lah hamid batu yang angin ban hang ni
Hakabaning kong mangi ki staff, bagi nong teaching staff ringkat baga school hi barok kawei. Ngi yang khmat jongphi ya kani kapor, ban ya kani ka jingrai. Ya kaba ya kani ka jingrai la thau de iwe ikon jing nong hi kai jongi ringkat be iwe nong hi kai jongi ki le thau kani ka jingrai. Kani kamlong tang ka jingrai henrei ka de ru ka sur jong ka jingduai. Bat kani ka jingduai ling ba kani ka jingrai ka grand. Ya ka jing sngongo jongi yau play. Namar habangi pet ngi yeng hagani ka por ba menta ka long shisha kum ka jing phos neo. Ya ka ba da ka thalit briang yam la ban batai ya ka jing kra ba ka jing mayan ka jong blai. Ba shim la pan ling kot iki kti ka jing kur jong o. Ora kur yang ngi kat ne. Habangi phaish ka menor ya ka dor jong ka skol. Ngi dap da ka jing songo bat ka men sim ka dap da ka jing kemen ringkat ru ka dap da ka jing yam ha da ka jing kemen habangi I ba ublai ula kur kat ni yangi. Kajing lek pala ka jong blai ka long ling ba jong pi ki para banget ba e jong ka balang malki ba pilai no kelut mat pat man sim pimishim la tingkai wat khnyat ru ban ai ki jing ai ba ko ro jong pi iwe na peng jong pi na do ki nong sharai ka balang ki ka balang ki khmih ki kaba ki rimpe yeng kristan ki khon samla pilai iasnoh ti lang kawei ban pen long kat ni ban pen yeng ki ni ka beling kaba itenat bat kaba crowd do kata khmat jongi isman ong koble shibon ya ki jing kershan jong pi kam tam ki jing duai ki bathyang jong pi ba phim juklet ban duai na ka ban ka school bat nang ban ta jongi kani ka jing rai ka long ru ka bangi kynmaw ya phi baro ki bladan banta ya kani ka school kam tam ki nong hikai ki ba jongi na do headmaster sibarim ki nong hikai baro ki blaidan banta met bat man sim man la ka sngi don na peng jong pi ki bla shong that na ka kam ki don ru ki bala let no hashwa jongi hiringi nget scam bahang no baki don ki kemen lang bat ngi hakani sngi ba ki jing duai ki pathyang jongki kin long ru ringkat bat ngi kubre shibon ki jing duai jong pi ba pikar shan ngi bangi long kum ni ko mangi long manta dei namar ki jing snai ki jong blai kubre shibon nam ta jong pi bai kum ba ki jing wai ko ong ba baro ki ba rong hakani school na do ki por ki pa menshua hadu menta ki yo ma ki jing ker ko but hoi don peng jongki ki bayo ban ot lai phosha sau phosha re phosha but don ru ki bayo khat hadu shi spasha ka jing ra ka grand ru ba peng ka jing ya dan tingi ma shi bon ki jing le ni mat ya uslap ya kal air ni mat ki jing le ki ba bon jan ba teng ki wan ki le air ki lang thari ki ba sngo kum ba ki ba pendu man siam yangi ki ba pen tlot ki ba pen suai ba teng ru ki er lang thari ki ba persang ban ker thlep ban pelep ya kan ka ding ki jong man si ma khoi hen rai nginum klat ba ublai jong ya kan ka skol la seng ha ka nong rem ublai khpa ublai khon ba ublai man si ma khoi ka kerteng ublai jong kam long ka ba sha job hen rai ka long ka ba job ka ba im menta shi do bam jukot na marketa ai ba kerteng ki jong ublai bran hang ni ka nyai em wat la kita kil er lang thari ki persang ban ker thlep at lep ya kan ka ding hen rai ngin ken ma dang don ka ding ha usai hon ubrang sa tadam but sa shi sen na kal er ka jong man se ma khot ka yai be sa shi sen kan klang ka ding but ka distinction ka buram ka jong play ha ka school bata ka balang amar ka ta ka ni ka jingwa ka bangin ai fi ka long in the fullness of time. Standing here today feels like a dream. All the years that have gone by, and so much in between. From the little shed we've heard about to what we see today. The road has not been easy, but God has been gracious all the way. Standing here today feels like a dream. All the years that have gone by, and so much in between. From the little shed we've heard
the world may fade. And with each little prayer, we will soar and try. And with each little prayer, we will soar and try. Lagi jingya lenti hilong ki ba en rei ublei undan rekat pat ngi pada pi baro ublei na kam ta ka boram jong o. Amen. Toh menta in poi kawei pat ka benta jong kene ka program katangin yo ban play kene ka school building ka Thymmai bat ban play dai teman basan JM Jarwai teman basan jong ka Balang ti shwa bai teman basan in play in Jingrakhe shwa katu kan ni oh sorry shwa ban play ka don kene ka report lengkot shwa ka liang ka school ti ban ai ka report ide secretary jong ka komiti thau yang meni i rangba Balang Jubilee kharmujai tenga khot i bin ai ka report lengkot akan ni ka por ngan pulih ya ka report lengkot kebalangah tin kasih ke report jong ke jingsah Thymmai ya ke Iing Skul jong ke Malki Presbyterian Secondary School Malki Shillong nungkong sapang ni ke jaka kini ke school building ke bayang menta letai ka ha ke jaka bala lease out ani khot ke lease out plot of land Shaka Khasi Lower Primary School daka Sorkar Assam lengba ke Department of Forest haka Shitarik Jubilee jongka snem khat khandai spa nri posau ya ke lease agreement la ya soya podang Deputy Conservative Forest ubadai bodai pet ya ke Khasi but Giant Hills kum ulasa kini ke tem lasa ke yeng na ke bantabaro ki ban simti ya kini ke kam hadien habot lemdapen bet de kemoy pat hakawi ke liang pat secretary jo ke managing committee ke Khasi Lower Primary School kum ulesi dan kini ke term lesi ke yeng na ke bantabaro ki ban simti ya kini ke kam hadien habot lemdapen bet de kemoy pat hakawi ke liang ke jinghe jong kini ke jaka kalong si benta na ka san benta na ka si ekar tam ne duna kepadon na po ka light core government forest ke balong kumni harum ke schedule ne ka boundary ka long kumni satay ka fireland jong ka light core forest compartment 1 satay ka light core forest compartment 1 ke mingi ka fireline jong ka light core forest compartment 1 pat kesep ni kalat core forest compartment 1 ke lease agreement kalong na kabanta ship house name ha ka ba menengkong kata na du ka Jubilee khat khandai spa nri pusau da ka basiu ka khajana sisin jisnem ndai ka tala pen Thymmai pat katkum ka jinga pen bet apadang ki R party kata ka forest department but secretary jong managing committee jong ka school kini ke jaka kedai jong ka Khasi Lower Primary School kabala penkala kerteng seka Malki Presbyterian School kini ke jaka ka he si bentan ka san bentan ka si eka habala penwan seki jingkhen kalong kumne harum si bentan ka san bentan jong ka si ekar ka hirangkat bat not pra hektar ka hirangkat bat Nyau hajar, nyau spa, nyau pau, point san penriu square meter. Bat kai rengkat ru, bat prahajar arspa khandai pusau, point arfau square feet. Ya ke GPS leni ke Global Positioning System Map, jongan ni ke jaka ladep ha syaka sorkar.
kaba pynmih ke jinghe jongka jaka kumbala kedau haneng bat ke sorkar ke lepediang bat soy the divisional forest officer Khasi Hills Territorial Division Shillong. Hakashi pautarik ubnai April ar hajar khat pra lapha ban pen Thymmai biang ban renew yakni ke jaka kumba kalong seka sorkar. Ke sorkar Meghalaya kalapha seka Ministry of Environment and Forests and Climate Change banyo yak approval. Ke ministry kalapediang bat kalapha yak final approval lapha sithi jingtip shangi da divisional forest officer halor kane kasithi ke basitarik ume ar hajar khat phra rangkat bat kasithi na nodal officer jong ka Forest Conservation Act Meghalaya Shillong. Ladep siu ya net present value lanik NPV jong kani ka jaka katkum ka order na ka Supreme Court of India during the validity period. But katkum ki guidelines malabu the Ministry of Environment and Forest and Climate Change kabalong san puar hajar san spa nru phau tangka. Ladep siu ya ka compensatory afforestation fund kabalong arpu khandai hajar praspa new puar tangka. Yikini ki jingsah ladep pha saka bank draft saka corporation bank Lodhi complex New Delhi iwe not lie. Ladep siu yakador na kabanta ki boundary pillars lengba u divisional forest officer territorial division saka Meghalaya cooperative apex bank kabalong 800,000 khandai spa life ho. Katkum ke MOU nani ke memorandum of understanding hapdeng u divisional forest officer u secretary jong ka Malki Presbyterian School ke control and management halor ke jaka kanlong hapo ke Forest Department Government of Meghalaya ke balong katkum ke Meghalaya Forest Regulation Application and Amendment Act 1973. Ke second party kata ke Malki Presbyterian School Secondary School kadai ban board iki rules but regulations katkum balabo ha ke agreement. Hagabay day pagkajing sinap at Iing Skul. Ka School Building Construction Committee hakaray kaba artarik u Oktober ar hajar khat khandai. Kala ay bor haubaen karparan ban pentuay ka school rim kata ka Assam type structure bat ka RCC structure. Ubaen karparan la shim ya kani ka kam pentua hapo ka Jingplie jong ka committee. Ka managing committee jong ka school lang bakaray ka khat sauterik Oktober ar hajar khat khandai kala shim ya ka jingkit kli ban pet ban i ka jing tray baro bat lapha jing tep ru sha ka balang da karay basitarik November ar hajar khat khandai kala jit ban shim halani ban tei ka Iing Skul bat yakani ka kam la IT ka committee thau ying mani yeng balang ban le yaka badan kam baro. Yaka plan estimates, drawings, but architectural designs balapun kre. Daka School Building Construction Committee, ka Meghalaya Urban Development Authority lani ka muda kala pediang. Baki long ki babiang, but kala ay building permission lani sanction under bylaw 8 of the Meghalaya Building Bylaws 2011. As per provisions of the Meghalaya Town and Country Planning Act 1973. But la siu ya ka labor cess kabaya day bat kani hakashi pauterik January arajar khat khandai. Kabalang lengba karai kabasaw detet new tarik munai baar arajar arpau kalabatha ya uba en karparan bante Thymmai ya ka school. Secretary Balang Presbyterian Malki ula issue ka work order dated 17 khanyu tarik baar arhajar arpau shaba en kharparan but ka tender value kalong 8 crore sanpu saulat but ka por ban pendep kalong arpu saubanai ladu ka tarik
bala issue ya ka work order. Kajing try kelas dang bat yaj bah hapo kajing pet jong secretary bat ki engineers jong ka Balang. Ya kajing seo nang seo kat kum kajing yaj jong kajing try bat ya kajing seo baro la approve daka committee Balang. Ki engineers na muda ki lawan pet ya kajing try baro ki balong kat kum ka permission ni ka sanction baki ai bala ailem bat kat tu kat ni kajing penbet. La khmih lenti ban pendep ya ke jingtai baro hapo ubunai Desember hajar pulai. Ya ke completion certificate on sa issue na muda. Ke jinglut jing sep aduk menta ke long lai kror khat nyolak pusan hajar sans pa arpo. Bat ke plain area jong kan ke building ke long lai spa khat pra point kendai san square meter. Hakaba penkut ngapan pau ya kijing songo ya kijing ai jing mut jong ki khot committee ya ki technical experts ki berkentup ya ki architects ki engineers ki balai rap sikat dai haba pen kre ki drawings design but ki estimates na ka banta kani ka school building ngamla ru khlem na pen pau ya kijing songo ka pakerpang ya iba Andrew B Umdor ibla penlut sipon ka por jong i apreng ke jingpun kam ke office ke itrei ban supervise ya kene ke jingtei nadu basdang hadu bandala ban pendep kumne ublei un kerku yaki baro ka Bible hak Hebrew kala nong balai khot basau ka ong namara ya ka ying baro la thau danu danuru henrei uta bola thau yaki ai baro long ublei ken Jubilee. To kata kalong ka report lengkot ya ka jeng ya lenti jong kene ka school na do ka building ka berimbat hado banda yeng kene ka building ka Thymmai. Ti menta ngin yo ban play ya kene ka school building ka Thymmai. Ban play de teman besan JM Jarwa. Badi teman besan in ai jengkren katu kan ni. Bad hadin kata in penkentang. Nang tah kapor bai teman besan penkentang ni seng baham ban yeng lang barok nang ta in play kan ni ke school. Mo. Namar kapor kelas nang yai jengkren syadien kedang don. Dengan nombun ketien show. Andre hakani kapor ni aingu Jubilee bakum ka Balang ba school managing committee ka Malki Presbyterian School ringkat ki parbangai ka Balang bat baro ki biadon lang hakani kapor hakani ka compound jong ka Malki Presbyterian School ban play bat ban penkentang hakani ka Iing Skul building ka Thymmai. Hagabaki para bangai be jongi kham tame ngasngo buram yaki begilia seibor ban tei yakani ke Iing Skul kumne kumakalong menta kabalong ru kumsi benta ya ke jingrakhe Jubilee jong jingdap shispa absent snem jong ka Balang hangni hamalki ka Balang Presbyterian Malki ho agni school la seng no rem yaka do try Jesus Christ jongi Shispa arpu prasnam menshua. Ho kani ka school kalaya ling ba ka ad katem ki babun jai akijing ya lenti jongka. Reda ka jingker khu jong utrai Jesu ulong utrai kabalang utrai ka school. Ho ringkat umense makhu jong ublei bat ublei kani ka school kalarong kumne kumakalong menta. Te akani ka por ni aingu Jubilee nakabenta kane ka jingker khu ya kane ka school hoi kane ka por nasngo ba devan aingu ru ikinong hikai jong kane ka school u headmaster kinong hikai hoi ya ki khot jing school managing committee ki ba pentulun ya ka shantem ban nya shaprang ya kane ka school bat ngai Jubilee ru
Yaki parbanget kam tamhe jong balang he barok kawei kembangla ong mensua makila Christian borba yakane ke jingte yakane ke skul tat adu kandalong kumne kumakalong menta te to blen kerku o yaki eke baro ki ba ngilala pendep kumka balang baka skul managing committee kam tamag batte yakane ka building Iing Skul yakane ka por ngin yelej hang taya khman ikani school ngin pen ketang ikani school hakni ko ngin pen ketang to ngi hakni ko po ngi kerpa do pin school ha ban yang lang ngin pen tang ikani school ngai ngo yeme au blay bakum ka balang baka school managing committee ka Malki Presbyterian School ringkat ki parbangai ka balang but baro ki don hakani ka por hakani ka compound jong ka Malki Presbyterian School ban play ban pengentang ye kani ka Iing Skul building ka Thymmai hakaba ki parbangai ki bai ho ki sai bor ban te ka kablong si benta ya ka jingrakhe Jubilee jong ka jingdap sispa arpusan snem au blay to da kar khukodo makani ka school kana ya shafrang ka jing shakri jong ka ban a ki jing kai ka jing nang ji stan ye ke khon khna ki bon puli hakani ka school no nga dem nga ngapan kini baro hakakerteng try jisu nang panem amen dia kani ka por ngile pul ngane ka por pa sa sisien ngayeng hangni hakmat jong ka jingkhang jong kani ka school ban ple ban tangi ka hoy ka kerteng ublay pa ublay khon ublay umensim khon to ublay unang kayay kerkhuy kani ka school bakanang ya saprang ka jing sakri jong ka nakabenta ka burong ublay amen. Ini Agani kapor pat ngapri unu tol blet jung jingsah kynmaw nakabenta agani ka school mat kiwei ki kynmaw kerteng ublay pa ublay khon ublay mensim khon amen. to kum tu ngi layo ban penkentang ngi ka building ban layo ban play dai temen besan te menta pan ngin yo ka jengkren lengkot nak liang i presiden jong ka managing committee temen besan iasnoh bri hadin kata ban kren nak liang ka balang ban kren dai temen besan kibi warjri badai ru i presiden jong ka managing committee snem ki baladep tenga khot yakis yang bahaban ai ke jengkren ha kani kapor. Reverend Chairman iba priat yakani ka program hakani ka step menta I kongsan ibala play yakani ka school badla dedicate yaka hakani ka step ki nong sharai jong ka balang ki khot jong ka committee balang ki invitees ki bangi ngila khot Shakani ka program hakani ka step ya phi baro ki ba don kat lem kumni hakani ka por ki khanna
school bat ki nong hikai lani ki faculty jong school ngai kublei uphi ka kerteng ka jong Jesus Christ ngayang hang ni ban shim ye gani ka banta ya ka ban ai jing kren lengkot khandiat ha ka ba day bat kani ka school ban nakaliang jong ka managing committee ka banangkong ngi pan pau ka jing sngew ngu yo blei na ka banta ka jing don kat ka jong u bat ngi bat ru bat ka balang hi barok kawei si banta nga shim ye gani ka banta ru ban kren khandiat na kaliang jong ka balang namar ba ye gani ka school la te ye ka da ka balang hi barok kawei bat ye gani ka school la te da ka jing thmu bakan long ka jing kerkhu ya ki khanna ki jongi ki badon saudong saukun jong kani ka jaka bat nawei patru kumju bat nakaliang ka balang ngila ban ong ba baro ngila ya don benta hagaban penyeng ye kani ka school kumba ka kalong kani ka sngi ka sakhi ya kata ka benta ka bakum ka balang ngi ngila shim bantei ye kani ka school hangni ngi yo i ya ka bor jong ki khutia ki balano syakani ka kam umdei ka por jong kalak ka putit ki dei gitu ki balano ki bala ai ya ka ka baki ki don da ka mansi maka donut ban pelong bangila ban penyeng kumni ya kani ka school hangning yu i ka bor jong ka mon the power of the will habadon ka mon don ka lenti ban ngi i ya kata hangning yu i ya ka bor jong ka jing i ka jong blai namar bo blai la i chwa yangi nginang ban pynmih ban sei ka jing i kiwei pan lengba kani ka school bad hangning i ka bor jong ka jing kermen bad ka bor jong ka ta ka jing yu i bangila ban kot syaki ki thong ki bangingi don tang ladangi don ya kata ka jingmut ka baskem but hangning yu i ya ka bor jong ka jing ya trilang the power of teamwork kumbala ya thu na khmat ni sngew thu lamda dei ka don ka jing ya trilang nginamla ban long kumni kumbangi dong nadu ubasar ya kani ka school hadu ubadro ya ki architectural design hadu uba page bo benia bo pen i bo yalam ka don ka jing ya trilang but kumbaga kentin ko ong teamwork makes the dream work ka jing ya trilang ka penlong ya ka jing phos niu but kumta ka jing phos niu jong ka balang kala urlong hagani ka sngi nakaliang jong ka managing committee ngashimti ka managing committee dang shen but ngapan pau ka jing sngeungu ka bakraw na ka banta ki managing ka managing committee ka balalait no bat ki bamanswa barakat ki khot baro ki bala yu i jingai bat ye ka jing don kam ka bakraw ban yo ya ka building ka bakhambit khambiang kat kum ka juk ka bamanta kat kum ka jing ya jong kani ka juk ka bamanta kaliang jong ka puli ka dangle bat nga sngeungu shibun na ka banta kita kinong yalam ki bamanswa ki bayat syaprang ya ka ban pentelun ya kani ka kam bat kumalong menta habang shimti kani ka kam ngashim ya ka da ka mansim jong ka jing sngew i batru da ka mansim jong ka jing shifting namar ba kani ka kam ka bakraw kadang don khmat and ringa shimti ru ya ka ban nga ong kani ka por na ka banta ka managing committee na ka banta ka school na ka banta ki nong hikai jong ka school na ka banta ki khna school baro khublei shibun ya ka balang khublei shibun ya phi baro kit khot jong ka balang ki bala pen urlong ya kani ka jing thrang jong ki nong hikai jong ka school jong ka managing committee ban yo ya kani ka building ka Thymmai ka jing thrang ka bala yai ne la kraw bala bun snem mentang yu i kala urlong sa sisien khublei shibun bat ka burom ka leit showblei kumba
ngi ju iasnoh bat la pulin na du man shwa bat ha jingrai ke bangi iasnoh la sedang ya school na ying trep bat nang ta kapur bat la poisa ni sa khlau kiong bat kala don kata ke jingong ke baong ke di ke school khlau kiong man shwa kiong op hilat ni school khlau mo so sen ngum bakren ben Henry ka di ke jingsah ke bakrau la dam don ke khlau don jingim Jubilee thao ya ka khlau ban le ban penne ya ki jing im baro aga perthai leng ba ka khlau ngi yo ya ka la air ka baba ka carbon sequestration ka bangingi ong ya ka ba ki dieng ki sit ki shim ya ka la air go long ubi ka bam long ka basni ko bolong bi ka pynmih ban ya ka la air ka baba bat ko malalampang sa khmat ngi ngai kani ka school Hagajing persyang long klau ke jongka. Kalau pynmih sibun, kiba pensu sing ubi, ya ke imlang ke salang, hang ni esnong jongi, hagari jongi, hagajela ke jongi, wat syabar ke jelaru kumju. Kumta ngasim ya ke ni ke kabu, ban kentu kan pam yang ilang baro, bangin num sngau rem habaki ong ke school klau. Henry ngin penlong ya ka. Kata kemarka, lani ke trademark, bahkan ni ke school klau, kadai kata ke basim ya ke basniu, ban pynmih ya ke baba, lengba ke jing tresitom, ke jongplie, ke jongi, bat kamtam, jongki nong hikai, ke basim ya ke ni ke bentah ke bakrau, ban pun urlong ya ke jing posniu, jongki babun, kamtam khmih kikpa, ban pynmih ya kita kikhun. Ki ban pen sarong ya ka ying ka sem ban pynmih ya kita ki nong shong shnong ki bakot ren yeng syakata ban long ki nong ya sam banta ba ki nong ya kit bat ban pen bha ya ka imlang ka salang mane ha bangi yeng ni ki don ki ba ong ngasu tanat ban ong ba kani ka school ka dei ka mission mode jong ka balang ngi trai mission long ba kani ka school bat ngangei ba kan long kumta bat ngin shim kumta la kalong ka balang la kalong ki nong hikai la kalong ki nong penyat jong ka school la kalong ka managing committee this is a mission field balarang shim kata ka attitude ngin nang ya cheprang kumaga moto jong ka school ka on ever onwards ngin tur syata ngilai i ka ti ki jong bolai ka bang sim eno yang i but what they do is increment ngin nang ya syaprang sasisian Jubilee sibun ya ke balang Jubilee sibun ya baro ke balaya don banta hakaban pelong ya ke ni ke school ka lenti kampat kut kadang jengai kadang bun ke jinglai Henry rengkat bat ke jing ya trilang ngila ban kot syakatong habau bleu don hakaliang jongi mdan kawei pakabor ke bala ban job yang i Jubilee nak banta ke burom ke jong Jubilee sibun ya pi baro Reverend Dr. J.B. Pochna, Pastor in charge of Balang, Baru Chairman, Hakanika Port, Penia Yakanika Dedication Service, Joganika School, Kinong Shara Jonga Balang, the Hot Committee Balang, Rangba Shnong, Ki Rangba Adong, Ki Principal, but Ki Head of Institutions, Kiba Dorankat, but Ni Hakanika Step, banyak don ketilang hakawa pli pen kentang ya kani ka Iing Skul ngayeng hang ni na kamenta ka balang kumba ka balang kala sim ya ka jing jam bantei ya kani ka Iing Skul ka Thymmai shwa kani ngakwa tang ban shu pen kynmaw kumno kani ka Iing Skul kala poi hang ni lani kumnu kani Iing Skul kani building kapoi kumni hagani ka step kumang i menta lana onyet hu kanjrong pinshem yaka hakadu ka magazine jongka centenary celebration jongka school ya ka jing sedang jongni ka school ngaskwa punya hu ifi khendiat don ki beraktif dan bantip itu mesan
balakin syuai la yathu kani kare ka snem ka balang ka rakhe ya ka jingdap hispa at pusan snem kum kadak ka jing pensa jing kynmaw kalate ya kani ka Iing Skul ya kani ka school building ka Thymmai ngayang hani wan pengkynmaw yak tu kirang ba kiba don kiti bat kani ka school ngamla klem dap pengkynmaw yangi ya iwei na irang ba elite teman basan ba Daniel Warjeri matrai baru fiatip mai marwei habal pengkerja yang di Iing Skul nang tei na peningsnong hangni dei mai iba marwei ibalate ya ketua Iing Skul ke barim elite teman basan Daniel Warjeri klem don engineer klem don architect klem don kanu ka kejingarap ia pinjeng ya kani Iing Skul ka barim bengkot ka Assam type bat ngaken mau sui ya kita khot juga komiti balang kita khot juga managing komiti kopor elite teman besan PR Warjeri elite teman besan HML elite Mr DS Khongdup elite Elton Roy Walang iba elite Warklet Warjeri bat ba peeling do ba pasture iba ni khot ia jai bat ya kitu kirang ba baro kibalaya don rekat bat ngi hagatu kopor bat kiwei di nga kynmaw ru kumno kan ka school ka poi phi bero phi kynmaw bha ya elite peacemaker jirwa ibaju hikaya ka school step hangte ya peningsnong bat baro ki khna ki nang ban puli abi kedi banyak ya puli usin ar iwe a sin iwe ar sin ar saw dei mai shaban le trei ile hikai hang ti school peningsnong haka school step bat kitu kinu hikai ki bla khlat no ki bom don shu ban ngi ngamla ibanyu kateng kin ma ki jorong ngai khuble ye ki baro men shua kani ka school shua ba kan poi hangni kani ka school kadon la khot ya ka phi wasui ei wasui ei ngat kren la khot ya ka school riu hadem chicken bang nongkong kadon hangte hakli snong hajan katu ko top saw haneng ka school little flower school ban nang tu kibasdang nongkong isdang ka school nang tu namar tu ko po baduk mdon slate mdon mautho mdon blackboard ino hikai tu ko por dagari hadem ipentho a b k d we a lai haru mata papinyo yiki khna lakhot eka ka school riu hadem bar hadien kata kani ka school lapoi hadin lakarwan poi hangte ha prediksnong habadon kaying dorbar menta lapoi hangte bar hadin bagalapoi hangte kumbala puli dai secretary jong ka komiti thawing mani nang tu sawanra no eka hangni kumbala puli dai tembasan dai rangba balang bat lapan kenria eka galapoi hangni kumni kumakalong nga ngalasim malong chairman juga ni ka managing committee juga school ngalabat ekal kumbak arsdem bat habaka balang ka hagatu ko por kani ka school ngejethu kidon kini hikai budan hangni bom don ru ka enrollment ka duna parat bat habaka balang kalapoi sing jingtip jong ka balang kelapan nangi managing committee balai baka enrollment kaduna ngayathu ifi ngidon nang itmesan rangba jong iru hangni bangi wan hangni school bangi khot ikno hikai nyong balai baka enrollment kaduna nagara balai bagi khna kiami nangni na school ngam klet kitu kino hikai don kiba jau umat ki jau umat bangi klen ni kata bat haking jau umat kejongki kalaksa yang bat ki ong namar baka infrastructure yang ka school kamlong ka ba internet baki brief ki nut ban pha school ki khon jong ki hangni kata kalade ka way ka challenge yangi bat nglapan tip ya kani sya ka committee balang bat ka balang
how to po kila shong perkat nyele kumno. But shwa kata nganyathu ifi baka Asian Development Bank ADB kelawan hangni school ngili kendu manjing committee but headmaster ban pensna ya kani Iing Skul. Hendai namar hadin balik kendu po chief engineer jongka pinudi kiong bakarit palat kejaka kimtre bansna ya kejaka ke ba school ki baduna si ekar kejaka. Ti ladu katakanlah tinggal perkat ne kumnu. Ne kumnu baladu ya kani bat ha kata kepor nilai keren bat ki paratimen basan hot komiti balang ne kumnu. Kawei ke bakta yang kumnu kani ke building ke poi ni. Idon iwei orang ba itai orang ba idon mentaru ni. Bagi syong hati hayu mani tip kani ke por ayu. Iong yang phim de rang umpani bapin ong bagathi ke di school jong ka Balang Presbyterian Malki te ngala kata kalabat yang ngapendu thia pendu dem te ong le kumno kata ka ktiin ke jong i kala rung ka pendu thia du dem ngalara ya kani syaki parat teman basan ngile keren le kumno bat ngasungu shibune ba ka Balang kala sim ya ka bold decision ka jingrai jong ka Balang kong tu ngintei Thymmai no ya kani ka school tu ngintei Thymmai no ya kani ka school but habala boy kata ka jingrai ngilai kemen but ngilai stang leban sim ya ka bendon ka building construction committee don ki rangma hangni ki bala sim itu po belong assistant secretary jong ka building construction committee ba Arnold nge shong miet hangni po school ya perkhat le kumno bat hangta habkhadu ngilap ai la pentip sya ka Balang bat ka Balang kumala omatan kala sim ya karai kala IT ya kene ka kam ha ka committee thawing mani thawing Balang bat ban penyai ya kene ka kam sya frang ngamla tren penpau ya ka jing sungu jing ai Jubilee ya secretary jong kene ka committee ya architect ibalong i khot jong ka Balang bala tresito man penwandur ya kene ka building company ka Magalong bai gi khot jong ka committee baro klem da penpau kerteng yini noru ngap penpau ka jing sungu sibune ya phi baro ki parabangai kumbala penkemau de teman basan ki plang ki kembat ki balayano syaka jing ai bante ya kene ka school bat kitu ki umat ki bakino hikai ki la jau hakat kopor ki umat jo phi ki la long kumni bat na phi ki parabangai ki balayano senyang ka jing ai ka jong phi khindiat ba khindiat lala bante kat ni lai krur tam ka jing pelut lengo ki beri ki klip yo pisana sarkar ong ngi phim yo ngi tehi kat ki beri ki bayaya ki kli tenrei ngi sungu ya phi dei ma phi ki parabangai dei ma phi ki bano ya itu si phou tengkai bal ajot dei ma phi balano itu san phou tengkai bal arim dei ma phi ki bala sacrifice bala penlong yang di school building kumni ke Magalong bat ngi kynmaw kumala ong temesan bakari commission ba ujisu ha ka banong kok fin kynmaw habo yu iu pat ba ula sungsen eu namar kimdon jaka kimdon bahikai bat ujisu ulas dang ban hikayaki kumtui puli haka kita gospel jong Matius ulas dang ban hikayaki bat ka Balang kala sim ya kani ke jingrai bante ya kani Iing Skul kumbala puli mantan bak ila IT ya kani hai badu harparan mi khot kontraktor ibala len met batman sim isyong ahni dang step hadu madamit ipek pinya ikakam kejing tri sitom jong phi badu harparan ublei un kerkhu ya phi bat ublei un nangyarap ya phi ha kejing sakri jong phi bat ngi kumbau jisu ulakren ong khele che parthei dahikai ki briu
kani ka school kan hikai ya ki khna ki mawan hang school bakin long kinong shong snong ki ba mento ya ki imlang salang banang ni ka school ka kwa ban pekan mau la pynmih sibon ki engineers ki doctors ki nong hikai sibon ka pynmih nang ni ka school ki badan hang ni ki badan kiwei pak ke caka banang ni ka school ki nang mi susu kiwei pat ki khon ki nang ni ka school ki ban long ka jingrakhe ya ka yeng kasem ya ke imlang salang bakinong ka jingrakhe khamtam nam da ka kerteng ka jong tribe unupan jingiu Jesus Christ kumau Jesus long khere cheka parthei hikai ki briu baro kani ka school kan le kumta kan hikai ya ki khna ba mi tani ka school kin bat ya kata ka syap bagre ka school bala seng ha ka kerteng ka jong ublei pa ublei khon ublei men sim khoi ba ka tu ka sam ka basis pa khasan klenong benongkong nore sang om hangi atrai om hangi henry hami long ka kerteng bat ka burom nam da ka burom ko jong ublei amen. Tongen yo ka jingpan bana na I principal jong ka school. So kawei dei kani ka sngi ka wa pli kani ka school ni sungu ai blai bla pla ingi ban ya poi kani ka jaka kumni but khamtam e baka along ka bayat bayenti ka ba ka beneng rukla long ka bisit ka saat ka stunan te sisian ka jingu ka bro ka le chublai te nakaliang jong ka balang ni ka por ka adon ka jingrakhe nam ta jupi bro ki ba wan chikani ka jiseng ban pli kani ka building Thymmai jong school bakandan ka jingi di sya hadir badap kani ka program subha ba kerpat phi bro phi chong chuang ni ladap no program ten ladap di sya phila banrung ban te kini ki kamera bro jong kani ka school please bon Tongi aingo yo blai nama ngilala ban pendep ya kene ka program ban play kene ka school ka new building ha kene ka por bat ngi nga ai ko blai ya barok kito kinong ye sementa ha kene ki program kumbala bu kumto nado ki khna school ki ba pulih na ka bible bat I teman besan doktor w dekar ba duai nang ta gitu ki action song jong ki khna ki ba don ka khobor na ka banta jongi bat ki jingruai ki no hikai ru ki balong ki ba ai man sim ki ba kta yangi wei pi wei ti nga ai ko blai yaki bat kum ju ru ye temen basan jam jarwa ko mi chip kes I ba pen kentang ba di ba play ki ni ka building ka ba Thymmai nang ta ye secretary jong ka thau komiti thau yang meni rang ba balang Jubilee kharmujai bala ai ka report lengkot bat kumju ke jingkren lengkot nai president jong ka managing committee temsan ns nongbri bari temsan ke bi wajri na kaliang ka balang bat kumju ru ngasnyo ban ai khoblei ya phi baro ki ba la poi hang ne ki invitees ki bang la khot na ki school ki badon saudong jong kene ka snong malki la bandai ki head jong ke school ne kino kinong mikmat ki bay don lang bat ngi badru ya ki rangba snong secretary snong rangba dong secretary dong bay don bat ngi bat kumju ru ya ki temen basan ki bala ban ya don ki rangba belang ya phi ki nong hikai na do principal head bat kumju phi ki nong hikai bat ki khna school bat karpang ye phiru ki prabangai ki bala ban don hang ni bat kumju ye ba en kharpran kontraktor badon bat ngi ti ka jingdon jong phi hang ni ka long ka ba koridor bat phila plai ya ka por ba koridor bat kani ka program ka long ka ba job ha kani ka por bat ngi ai ngo yo blai bat ngi ai khu blai ya phi wei ya ka jingdon rangkat jong phi bat ngi ha kani ka step tingila poisha ka ban penkut no ikane ka program
hakane ka por tingin ya ruai kene ke jing ruai ka ba ar ka ba ong hapo ke jing kerku jome bat hadin ne jing ruai nga karpat ye teman besan di SPD ban ai ke jing kerku penwai ti ke jing ruai ka ba ar hapo jing kerku jome tongin song bah ban yeng lang Hapo ki jingker ku jong me ngia kwa a trai ban sheng to pendam ka dono jong ni kun ki jong me ai nghìn lăng jing sung jong me jing sung jong me jing sung jong me ha la ka sniru to ai tu blay unda kerku iki barok ngila pendap ngan ke stamp ngan ke sngi ke bakrau long rengkat ngan ke school building rengkat beki badon pendon kami ka iwei piwei nang ni sekman to ai gini jing kerku kin yai ne jiunom bat bagi jing ai bada biang jong try jing Jesus Christ ke jing ba na bom jugut ke jong blay pa lem bagi slop thiang badon kan ka bayalam ke jong sim ko ai wini lai we blay ke long rengkat ban ngi wei piwei rangkat bagi bangaj juga satlak kepertai mentah sebom juga dulu. Amin.